Hi, this is Ellie. Welcome back to my channel. Bentangan explain ye pi ka psychological thriller movie ka pakerteng moderately. Kani ka khana ka stang da ka bangi yo iya ka we ka khana ka blate eki khmat jungka da ka jan ka basong bat ngam jan. Bat la don bayang bat bat kataria ka khti sakmat jungka ne ka khana. Henry hang nengi tip bakane kam de kerus new ne kanang penyap priu. Henry ka de ka kemi jungka ne ka khana ka ke. Bat kane ka tari kam de ka tari ban penyap ya ka Henry ka de ka tari ban ot kek. Namar kane kasni khaba khandai snem jo kane ka khna kap kerteng ka bet bat ngiyu iru bakini armat shikun shikimi ki shong ha ka jaka balong kenja ba sha jangai na kiwepan kalong kumbakiri yanori yano ka bet kam skam tanar berkalas ngum thaj ben im kumne namar kam dan para lok tang ban yele kairo ka ke ka song thu ya ka khunjoka na ka ta ka daw ka persyang ban ai men sim bat bet kemen ya ka wat tang ya ka baridru Pikum ha kane kasingi niyu iba ka kiet ka perset kek dala de na banta ka kunjoka Henry ka bet pat kam sau tanat ya kanero namar ka ko iPad ka baka kimi jungka kam la bor ban penthiet na banta jungka ha ka jaka jungka iPad ka kimi jungka kala ai ka daw loket jungka uba ka bet kam kwa nang ta ka bet ka likai shabar bat ka kiet kala tre ya ka kam jungka ka tho ka e ha ka laptop jungka bat nang nengi tip shapang ka jing im ka bari ka jungki ha ka jing shisha ulok jungka bread udeu no priam preu ars na men shwa ulo peniap ya ka we ka kena ka bdangarin kane ka kena ka de ka para lok jungka bet ka baka shay ile kailang ha kane ka singeru kalawan kai biang Henry kam shimyo balik phai biang shaying namar kala sha peniap ka ket ha pa ka tib ya kane kala ya report shaki pulit bat ka ai jing ban sakhiru pa ulok jungka ulo peniap ya kane ka kena te ulo berngam ban peniap ya ki minta bread udan hajel Henry la daw yo lat un sa peniap ikiro na kane ka daw kini ki pedri si jangai bat kiyo ro ka jinya da na ki pulit kat ba kadang perkhat ya kane kan san ka kompet shabar ka jacket jong ka bet ka don ha uyuding Henry kam yo iya ka bet pat ha ero de kala shifting bah kala yuat ya ka kunjong ka ha ka bakot kala yo ri ka haban ka bet ka pat ka tiar ka bekerja bane ha ka keti jong ka bat ka persyang bat penting ya ka kemi jong ka bat kala la ro gan le ya kata Keket kalas nga shifting palat hapa kayo iya kane te kalayam Henry tingle ayo hi hadu kane ya ka khunla jong ka shule kairo kala ma ya ka khun jong ka bar kala yalam ya ka shaying hagne kala kandit hapa kayo i ba ka jing khang ka ying jogi kala pli bat ka kan maru ba kala dep khang ya ka jing khang hashwa ban mi na yeng keket kala rung shapo yeng bat ka pha ya ka bet ban shong si jaka te ka shim ka tari bat kala pej bet wat shabaro ki kamera haying keket kas ngawru ya ka jing ki jat badan manor shapo yeng Henry haba kapet kamyo ru te kalas ngau kulit mensim berkalalino Henry hakane hi kapor niyo i badan manor ba mi nang ne na din jong kayen kane kamur ka jing tharai jong ka ket ka de ka basisha niyo i ba ka ket ka long ka basumar bha ya ka khunjong ka kamju panjangai ne ino ya ka khunjong ka marwe kamju sharu ya ka khunjong ka ban ka takti ya ka laptop bat ka funjong ka pej ya ka ka ba ka khunjong ka kale ka bet kam skal tanat ya kane kar kumlong jongka te kam chukran bha ba ka kran dombet ya ka kami jongka ha kane kamiet uwe police officer uba kateng uhal ulawan kandu yaki de unehi uba pet ya ka case jongki la arsnem bat de mo uhiru uba juan ra jeng bang bat kitiar badan kam jongki ha padang kane ka jinya de kam jongki ka ket kala don jinya de bat unehi police uhal ula give ya ka bet ta ka khun benriu ka ba ka bet kam skal tanat ha ka jing shisha kam skal tanat ru ya uhal dia kapan ken ki kiti ki kejat jong kane ka kun benreu berkeberat no nang tangi yo iya ka ket badu hal ba kitang ya keren shabar hang nengi tie bau bread ula peniap ya lade bad ula bu ka we ka jing tholong kon ka bo ong men tang alas nguthu ya ka e baro I love you bet kamut ayu kane uhal te nguthu Henry ka ket pat kala yam pa donut haba ka yo ya kane nang ta haying ka bet kala yo lat ban pej ya ka laptop jong ka kemi jong ka namar ka kemi jong ka don shabar kabet haba kayo iya ka ka bala tho hangne te kalas ngom bitar ba bat ka kemi jong ka thok bat ka ongru ba kadang kan mau ya ka ka belaja arsna menshwa ka ket haba kayo sngo ya kane ka dor kama jong ka kala long thangyong bat is irman simha ha kaman jong uhal ka yele banong pan sngo ya kane bat ya kar komlong jong ka bet ka ong ba kadang kena kampati be Henry ngiyu isai ba ka ket kalong nervous ba ka ket kalas ngusi bha ba ulok jong ka ulaya te ka ong ya uhal ban sabat ki ha kane kamet bat kala ya le ru ban pan bori uhal ban le ka kam bakala klam jing shapting Henry uhal pat ha ka jing shapting ya ka lok jung tre ban sabat ki uli phaino bat ha ka ne hi ka por ka ying ju ka ket kala dumno nung kong ka ket ka prakhat ba kalai kala le Henry hadin ba kayo i ba ka jing khang na shadin ka ying jung ki kala pli bat kalai ka don shaban pat te kalas ngau shapting palat
kami yuk katari ne kafun jokaru. Te kakeli ya kabet. Kafun joka kadon hakabet. Henry kabet pat kathok bakam tip sya kafun joka kadon. Hang ne arngot kibriu kila syo ya kaget. Te kamare sya kamra joka kun joka banyarab ya ka. Henry kini kibriu kila be ya kanadin. Te kila bat ya kabet pat kila syo ya kaget. Bat kaget kam tip briu syo. Haba kaget kala tip briu. Kikiti kikijat jongkaru kila syate. Baladon kawe kabriu kabayang syakmat jongka. Pat sawe pat ubri ubat ya kabet pat kasuloi ya kakti jongo. Hang ne ngitip bagine kide ka kami bat ukupajong kato ka kena kablayap arsnya mensua. Kameri bat uluwis. De kini argot hiki balari naduk men step haying jongki. Bat de na kajing don jongkine baka kiet kesngeu badon manor syapoying. Kini argot kitarai ba umde ubrat ubapniap ya ka kunjongki. Henry kede keke. La arsnem kilawat ya ka. Ha kabakut kilayo ya ka. Deki kwa ya kajing pelajong ka. Kameri kala on ke kamera bat kala tokit ya ka. Bat kakeli ja ayu hakato kesengi hakajing shisha. Kakit ka ong ya ka kapakala deb ong mensua hakut. Ba ubrat uday pedophile. Bat udon ka mensem ya ka kun jong kameri. Hakato kesengi ki ya lek kayari. Te ka kun jong kameri kari syapo almari. De hang ne ba ubrat ula syo ya ka. Haba ka persyang balenyar te ula penyap ya ka bat pensange ya ka. Hadin kakit kala syam ya ka met jong ka syajan almari. Bat kanehi kade kajing shisha. Henry kameri kamngi ya ka. Kaong ubrat umlek kumta. Bat kaong bakat di bahaya ubrat. Namar kidon kacingnya de bakia ij bahaya iwe. Kameri ka perkat balik sedih na kene kadau baka kiet ka kuak ban penihar kuput. Dia ka peniap no ya ka kunjong ka. Kaget ka persyang ban pensngutu ya ka. Henry kameri kamngi ya ka. Namar barok kacingnya tu jong ka kimya de bah. Kadon ka ka baja ka baka kiet ka buri. De kameri da ka kanshi ka lasai penmi snam ya ki tersim jong kaget. Nang ta hayeng ka bet kala yolat don petri. Bat uluwis ulawat ya ka. Uluwis umde urun sneu. Usngau ya ka bet kum ka kun lajong. Te umsngau nang ban kerendom ne syo ya ka. Ka bet ka shim ka fun jong ka kemi jong ka. Bat ka fun ya uhal. Hashwa ba uhal uniok kren. Uluwis ulayo iya ka. Bat ulabu ya ka kol jong ka. Henry ka jing mayaki kampat kun. Uhal ula slem ban poying na kata kadau kalok jong u kam syai u ban rung sying. Dia uhal ru ularai ba menta kamit unsa bat kake. Bat ula lej pai biang sying jong ki. Uluwis ru ula sengau syepting ya kanehi. Dia ula ya tu ya kameri baka bet kalafon ya uhal. Kumne kine baro arngut kila le sedaka weipat ka plan jong ki. Kaket hapdeng kajing mansa bat kajing syatlot jong ka kila yalam ya ka sying. Namar kade makahi kabala amat pen bahapat ya ka plan jong ki. Hadin kendiat por ka kali jong uhal kalapoy. Kameri kata tep ha kasendur jong ka bet berkesyong bat ka. Uluwis pat uyalam ya ka ket syajingkang. Ubu ka suloi bat upen bor ya ka ban palik pai biang ya uhal. Ka ket kalek kumtahi. Bat ka ong ru ka we ka bau hal ulas ngoper bah. Ka ong ba ka bet ka itanat bahaya ka kun mendriu ka bau pentit ya ka. Bat ka ne kam de ka jing shisha. Bat uhal ru ulat dia bat uyoi baka bet kam itanat ya ka kun mendriu bau pentit ya ka. Te uhal ula sotu baka ket ka don ha ka jing ma. Henry walau la sotu kumneru sngonur ban sange te ulit pai biang. Nang ta hang ne kameri kalas dang biang ya ka kam jong ka. Henry hakane kasin ka ket ka ong bakan ya keren bat uluwis. Bat uluwis kwa apat pen mong ya no ru. Ukwa apan tiptang ya ka jing shisha. Te ulang ya kata. Bat ula ya lambiang ya ka ket syaban. Bat ula ya tu ya kiba ula budak ha ka ka ba sngaw ya de. Bat balai ki tharai baka ket ka penyap ya ka kunjong ki. Ha ka bakut ka ket kalaram ha ka jing persong nia jong u. Bat kala pediang bade makahi ka pa penyap ya ka kunjong ki ban penihar kupun. Namar kam sengula asya ba ulok jong ka udon jing ya de berkameri na kata kada ban pensosi ya kameri ka penyap ya ka kunjong ka. Ha kato kesengi kat ba kidang ya lek kai ka ket kala penyap ika da katari. Hadin kala pen ku ya kaying bat kara ya kamet ya bat kalit bu syapo ka kali jong ulok jong ka. Bat kala thau kisabut baro persya ya ulok jong ka. Kanang ba unungat ha kajing kamut ka bet ka keren syapang kane. Kato kam de kajing long kena ka bakam pat tibi. Bat om de baka syudom kum tohi ya ka kemi jong ka. Henry de na kane kadau. Uluwis ula record ya kine baro ha kamera jong u. Uluwis ukwa ban pendiap no ya ka mentah-mentahi. Henry umlek kumta. Kakit kan sayo bet kajing pensaja Henry kat kum ka ain pat. Nang tang iyo iyo hal ulang kulmar jumun bah. De ula sange syitang lenti. Bat ula pentip ya kitim jong u. Bat ula lej pai biang banyarap ya kaget. Bat ula poi ha kapor ba uluwis uyalam ya kaget syabar. Bat kasuloi ha kakti jong u. Haba uyo iyo hal uluwis ula sengau syepting bah. Bat ula persyang ban pet sengutu ba udewe. Bat balai ule kumne bat udan kasabut ha kafun jong u.
Henry kaget kam ai lat ya u hal ban sngo thu ya ka e ka ba Louis uong. Ka penting ka subu ya u ka ba penlong ya u hal ban siat yap ya Louis. Hadin pat u sngo thu ba ude ban pichwa ya ka fun jong u. Teu le shim ya ka fun jong Louis. Henry hakani hi ka por kaget kala siat ya u hal da ka solo jong Louis. Namar kam don shu sada ka we pat kalat banjet. Ban bur ya ka shisha ka hab ban le kumne. Nangta haying ka Mary ka krnya ka bet. Ka kelli hato ka kiet ka le ben em ya ka. Ka bet ka yethu baka kami juga ka long ka badukhi bha. Pat ka thokro. Ka pej be ya ka e ka baka le kam jo ai lat bakan le ya ka e ka baka ka skontanan. Te ka Mary ka pasuthu ya ka banang ne shakmat kan re ka sumar ya ka. Hakane ka por ka yo sngo ya ka jingsiat kuli. Haba ka pej na jingkhang yet ka yo iya ka kit ka bawan shabadon maki. Te ka las ngam shupting ka bet ka pen i ka jakari ya ka. Ka yalam ya ka sha basement. Hang ne ka Mary ka lak kloy ban ya le persya ya ka kit. Baro arngot ke las dang menia sho. Baro arngot ke la ya man saw hapadeng kene ka jinyale. Ka bet ka yo iya kine baro Henry kam le e. Kam persyang ban ya rab ya ka kami jong karo. Ka shim ka tari pat kami nang ne. Ka Mary ka yo iya ka kum ka khun la jong. Ti hakane ka sin kam ko abandu ubiang ya ka. Bat kalit but na din jo ka bet ban ya lam phet ya ka bat ka. Haba ka poy hang ne kayo iya ka met yab jong lok jong ka te kalas musibha. Henry hakane ka por kansan ka bet kalawan. Bat kala dung ya ka Mary ka kit ru kala poy hang ne. Bat ka persyang ban pensange ya ka bet. Henry ka bet kam sange. Bat ka dur khamat jong ka kam don kata ka jing sngo bru ne ka jing shapting kala dung ya ka klem jing sngo sun e. Kam don kata ka jing sngo bakane ka no ka kata ne ka pang ya ka Mary. Namar kam don ka jing sngo sun e ne ka jing sngo bru kim tri kam ya ka. Ka sngo kumen bar ka sngo tanan ban penmong ne ban saw ya kiwe. Ka de ka psycho bat kam lin ru ban thok man ka sngi. Bat ka kami jong ka tip ya ka ne. Hang ne ngitip ya ka jing shisha ba ars nem men shwa om de ka kit ne ubret uba peniap ya ka khun jong ka Mary. Henry ka de ka bet. Haba ka kit ka tip ya ka ne. Kala shim ka rai ka ba e bha na kata ka daw kala pengat ya vlog jong ka ha ka jing e. Namar ka perkhat ba ka dangla ban pet kala ya ka bet. Lada ka yo ka jing yalam ka babiang kala ban bhapat. Lengba da ki jing sneng jing kraw. Na ka ne ka daw man ka por ka pej penya pej ya ka bet. Bat ha ka to ka sngi haba ka yo iya ka bet ba ka bat ya utiar ba kan ja banep kala sngo shupting ru. Namar ka don bet ka jing sngo shupting ba ka khun jong ka kan peniap ya karo. Kala ya le kat bala ban ya rap ya ka khun jong ka. Henry menta kam no kan lain na ka ne ka jing japat. Kaget kala rai ba menta kasin kat kan no ya lade ba ka de maka ka peniap ya kine baro. Henry hadin kane lada ka bet kale ba klabiang te kam la shu ban ya rap ya ka. Ka bet nang ne shakmat ka de ban sumar bahaya lade. Kam de shu ban penmong ne ban saw ya ki wipat. Ka pen sngo thu ya ka khun jong ka kom ne. Henry ka bet pat kam sngo thu ne sngo tanat ya ka nero. Te kane ka khna kala dung ya ka kimi joka da ka tari. Kala peniap ya ka kimi ka bayale kat bala ban ya rap ya ka. Kala du ya laulok bar kala ino ya baro banwan sa sha kane ka jaka bakanja jangai na ki wipat. Ban pen kala ya la ka jong ka khun. Bat ka ba kaloi ban kno ya la de ban penlat ya la ka jong ka khun. Kala peniap ya la ka kimi la jong ru. Kam don kata ka jing sngo kum no ru. Kalong kumba kam don ka jing sngo pher wala ka kimi jong ka yap ru. Kiet ka kali balai. Te ka bet ka ong na ka daw ba ka pengat ya kupa jong ka ha ka jing e. Kane ka mot ka ij bahaya kupa jong ka. Em kam la ban long kumta. Haba ka bariu kam don ka jing i kam la ban i ya no ru. Nimla ban ong bala daw kupa jong ka udon ha ka jaka jong ka ket te kan peniap ya u. Hadin ba kala de peniap ya ka kami jong ka kala mi na kane ka ying. Ka yai lendi na klaw. Hang ne ka bet ka yo i ya ka we ka kali ka balawan sa jan jong ka. Nungkong kane ka bariu ka perkhat ba kane ka khna ka de ka bala ja tharai. Ka kwa ban ya rap ya ka. Henry haba ka pej ya ka bet. Kayo i kasnam haki chen phong jong ka. Bat ka tari badon snam haka kti jong ka. Te kane ka bariu kala sngo shupting bha. Kam shing par slam shu ya ka ban sngo thu ba kane ka khna kam de ka khna ka balong kum ki we pat ki khna. Henry ka de ka ba pher bat ka ba sngo trim na ki we pat. Kane ka bariu kala im ne em na ka bet bat ka bet ka yolan ne em ban peniap ya kane ka bariu ngim yo i ya kane pat. Kane ka movie ka kut hang ne hi bat kine ki jingkli. Kubleshu bani phi parlok be ngin sia kandu biang ha ka we pat ka video bye take care.